Don gibriu hai gini gisngi giba menta giba kam it ya ka basniu ban ya ka bha ha ka jing im ge jongki de namar ka ta ki dang beteng ban le sniu ban dang ye le sniu ka jing im ge jongki namar ba ki dang it ya gini ka basniu ban ya ka bha ka jing im ge jongki kim kwa ban kala namar ka ktin ka jong blai ru kala de ban ong lupa ya kata la da pipule na kitab sam kala dong basan pu ar ka khot ka balai go ong kum ne me kam it ya ka basniu ban ya ka bha ban ya ka ba lamler ban ya ka ba grand hok sela ông các tên cái dòng play cái là ban kenen shai hang ne có ông me kham ít ya ka basniu ban ya ka bha me kham ít ya ka basniu ban ya ka bha ông các tên cái dòng play là đang ngilong kita gi ba ít ya ka bha jin đang ngin da le ya ka bha ngim le ek ta ka basniu namar bangin dang ít ya kata ka basniu ban ya ka bha de namar kata ngin dang le ban dang yai peteng ban le ek basniu don bun gi ba thok ba syukor balai gi dang thok gi dang syukor namar gi dang it ya kata ka basniu don bun gi bri gi dang penyap balai gi dang penyap namar gi dang it ya kata ka kam penyap don bun gi bri gi ba tu gi ba tim balai gi tu gi tim namar gi dang it ya kata ka kam gi jongki don bun gi bri ngong ipi gi ba kum kita gi ba dang it ya kita gi kam baman gi jongki gi ba it ya kata ka basniu ban ya kata ka bha de namar kata kim kwa ban le ka bha namar baki ki dang it ya kita ki kam sniu gi jongki om tang kata kakten ge jong blai ga ongru ki ba kam it ya ka ba lam ler ban ya ka ba kran hok ong kakten ge jong blai la da pi fun gi briu gi ne gi si gi ba menta pila poison no menta ong ala poison long menta u briu umpat poison long dang shu poi dam sai long la poison long ki kam it ban kran ya ka ba lam ler ban ya ka ba kran hok la da ki kran hok ki ong ba ki dang poi hadam sai kim pat poi shilong tang bagi la ong ba poi shilong namar baki kam it ban kran ya ka balam ler mau ipi hagi ni gisi ki ba manta dap tang na ka jing thok ka jing jiler sudah de namar kata tong in long ki ba husiar ha ka jing em ga jawab jong pi kam tam le la dang dang dan hakum ka ne ka banta ka jing em ga jawab jong pi la dang dang long ki ki ba kam it ya ka ba sniu ban ya ka ba pha ka don kam no yang ai pi ban kala ka ba mun no shisndon lem da kum tang ong ipi ka jing em ga jawab jong pi kan sapoi ka ba kordit kan sapoi ha ba kordit ngong ipi kadon kam yang ai pi ban kela ban pai shau trai ban it ya ka bha ban ya ka basnio om bangin it ya ka basnio ban ya ka bha wat ju pen kela khong pong ha ga jing em ga jawab japi kam tam le kum ki bangai ki jong trai wat ju pen kela khong pong ha ga jing em ga jawab japi bangin lek it ya ka basnio ban ya ka bha hen dai tong in it ya ka bha ban ya ka basnio ngin it ya ka bha ban ya ka basnio om ngin lek it ya ka basnio ka jing em jawab japi la da briu hi badang yai pitang ban le ka basnio wa ipi wat ong maun it ya ka bha wat ong mangingin it ya ka bha la dang pitang ban dang yai le snio ha ka jing em ga jonga bu jang pi ngin dang it hi ya ka basnio la dang dang pitang ban dang yai le ya ka basnio jin andang ila kela ha ka jing em ga jawab jang pi bangin it ya ka bha bangin it ya kata ka ba pens go bha yo try hang ta ken ngin it ya kata ka bha ban ya kata ka basnio kumnong in oyel de bangin it ya kata ka bha ban ya kata ka basnio lada dala de ngidang le ya kata ka basnio ha ka jing em ga jawab jang pi ka ba mut ngi syukor wat dala de ya lade ngi syukor dala de ya lade ngidang kam it ya ka basnio de na mar kata la don na peng jonga ba jong pi ni ka por le le ngidang it ya ka ka basnio ban ya ka bha phai no shau trai mau trai un thau thmai ga jing em ga jawab jang pi bangin it no ken ya kata ka bha ka ba pin ngo bha e yo trai ban ya kata ka basnio ka ba pin long nong shun ga jing em ga jonga bu jong pi ba trai ga ngai scam pi osgo ya ni ga kuten ga jong blai ni ka por la da pin long long gi briu gi dang it ya kata ka basnio ban ya ka bha ka la ka ba mut no to ngin long no gi ta gi briu gi ba it no ya kata ka bha ban ya ka basnio la dang dang long gi briu barang sobang ban keren ya ka balam ler ban ya ka keren hok to ngin long no kita briu ke ba keren hok ban ya kita ka keren ya ka balam ler wan ju keren shu ya kita lam ler han bai keren no ya ka ba shisha ble no kan kui pi ble no yo ko brom amen.